The Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District celebrated a pre-Christmas event by distributing blankets to underprivileged families and senior citizens in three villages. Ri Bhoi District Deputy Commissioner Arpit Upadhyay attended the event and marking the occasion by distributing blankets to underprivileged families. President of the Synjuk, BB Makdoh, Secretary of Nongpoh Town, Renald Kharkamni, and other community leaders also attended the program. Namar kata kane ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ha ka history jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi. Naba ngi ïoh ban ïaleh kmen lang bad phi ha kane ka Christmas, ba ngin rakhe ban pyndon burom ïa kane ka Christmas lyngba kane ka jingai Christmas kaba rit ka jong ngi. U Blei u la ai sngewbha ïa ngi ïa u Khun u jong u, u Jisu Khrist, ban wan sha pyrthei. Ngi ruh ngi sngew ban ïaleh kmen lang bad phi ha kane ka shyngot jong kane ka dong Ri Bhoi.